Tusian kum upsen jamnut kum kaparu. Kani ke kentin. Ngidai ban pendon kam. Ha bun ki benta. Ka jinglong balui lui bat sida. Jong kani ka jela me kalaya ke jongi. Bun sin ngi ju syashim kabu ha ki wei pat ki jaj ben reu. Dai na kani kedau. Ngakwa ban kentu sepi ki parlok baro. Kam tam ki senrang. Lagi samla kirang ba lani kita men ruk kumju. Namar ki ju syashim kabu ha ki wei pat ki jaj ben reu. Ha ki bobon ki rukom. Namar bun sin ngejuyuk pediang. Ya ki message lani ki phone call na ki parlong. Ki banajan bat na jengai. Ba ki jusyam ya kini ki jingjia. Bat ki dating ki dasmik. Bat ki dapan jingmut. Kumno ngin le. Namar ki syakhir thma ha ki wei pat ki jaj ben reu. Ha kani ke rukom. Kani kadai ke balajia. Ha iwei na ki parlong. Ki balasyam ya kani ke jing'e. Parlong swa bangan ya sekmat ngakwa ban kerpat na pi. Ba pin nombak no ya kani ke video. Lani pin om kruat ru ya kani ke jing pentem. Namar kadai ke badon kam ba pentem. Kenang ba kum kini ki jing jia kin om jia shu. Hang ne pin yo i yo ne number phone. Pranon prasan like handai nyo not iwei saw. Une udai u unknown number phone. U bala supoi kum tu. U bala pendon kam da ka wei ke kentai. Ka badai ke kelak jaj. Henry habala persang ban reply ya kani ka message kat tu kat ni teli. Kata ke beriu kalau call no direct dah ke video call. Ka baladan yelade ha ka wei ke kamera. Bat rengkat ha ke jing lengkuj jong kamen. Bat ke baklem pen i ya ke dur kemat. Kala pen i tang na rendang serum. Kat ba itai parlok ila pesang ban kren. Henry kam sem kren setia. Na kadau jong ka jing palang kasngi. Namar ba idang don ha ka jaka ba itrei. Bat ila persang ban pej. Hatu day manu ini bala call kumni. Henry kata ke kentai kala bu no ya ka phone. Bat kala send pat da ka voice message ka bakren ha ka kentin hindi. Henry kat ba idang sngap ya kata ka voice message. Kumba si second ar second. Kani ka brio kala call biang sa sisin. Bat hadian ba ila sim biang ya ka phone call sa sisin. Bat ila persang ban kren biang ya kata ka brio. Henry ha kani ka sin ru kata ka brio ka klem kren ai. Bat kani ka brio ha kata ka video call. Kala lek kai pen ban ya ka syadam lajong. Bat kada lek kai ru ya ka jinglong kan thai lajong ru kumju. Hadin bakala lek kumta itai parlok ilabu no ya kata ka phone call. Namar im sngu ya hap setia ya kata ka jinglek jongka. Bat kala phak biang da ka voice message. Bat kala keli na i hatu pi internet na em ya ka met jongka. Henry im sngu ya hap setia ya kata ka jinggeli jongka. Bat ila syus ngap la ka sngap no kumtu. Bat ila perkhat ke ai kani ke balajia. Bat ke ai kum kani e ka jaj briu ka balek kum ni. Ila perkhat halade hi marwei. Hadien kata ila trainer laki jong kikam. Bat iklempoi perkhat ba kani kabriu kan sim kabu penban ya kata ka video call ka bakala call. Bat kalayo ban record ya kata ka dur ke jong i. Haba kat ba idang pej. Hatu dai manu bala call. Bat balai kele kumni. Bat kat ba mi iklem pelej jingmut chu sya phang kata ka jingjia. Enda poi ka porman mit kata kabriu. Alasan ya ka wei pat ke video. Bat ila pej biang ya kata ke video. Henry kat ba idang pej ya kata ke video ila kendit penban pan syam ba kala record ya kata ka dur ke jong i ha ka por ba ila persang ban kren por ba ka call men sngi ha kata ka video ka ba kala sen si i kala edit ya kata ka video da ka dur jong i kat ba idang persang ban keli men sngi badai mano bat kala pendai lang ha kata ka video ya ka dur jong i ha ka klip ka benta ka ba syakmat bat hadian pat la pendai sabat ka wei pat ka video. Kabadai ka video jong uwei usen rang briu u bala tuat bat la lekai ya kata ka jinglong senrang la jong ka bala penwan dur ba kata ka video kadai ka bala le damai i bat kata ka dur ka bala pendai nakmat bat kata ka video ka bala pendai ha ka klip ka benta ka ba sedien pan ien jong kani ka video lapoi sa ka wei pat ka message ka ba dawa pisa bat ka ba berngemru lada phim ai ya kata ka pisa ka ba kila dawa kamut kin pen viral ya kani ka video. Kenang ba pi pindon hapdeng ke jing klem rang briu hakmat ke pertai. Da ke jing kendit bat ke jing klumar jing mut. Sisin perkhat ila perkhat. Ban ai ya kata ke jing dawa. Henry sisin perkhat pat ila perkhat. Enyo na ipat ya kata ka pisa. Namar kila dawa hadu lai po hajar. Bat ha ka message ke babut la batharu ba phim dai ban blok no ya uniu number. Lada pin blok ya uniu number. Kamut kani ke video kala ya cekman. Kala senru ya ka screen record ka bala pen i ba kata ke video kala dep ban upload haki social media bat kala ya chat marsiteng. Henry itai parlok
ha ka jingting ila delete pen stand no ya kata ke video ila block no si sendon ya uni unembar bat ha ka jing lemwir ba yo le se en poi sa ka jing klem ran ila persang ban phone sa ki parlok te kumta ila phone changa bat ya thu ya ka e ke balajia bat na kaliang jonga ngladon kendiat kan soi ya ka jing tip sepang jong kum kini ki jaj briu ki bala persang ban thok bat dawa pisa na ki babun balang bat ngelaju yo ru ya ki video ki balong kum kini te ngelai men sim yu ba unom dai ban sngoper lane unom dai ban ting ban smik namar kini ki dai tang ki riu thok namar ki kwa ban dawa pisa na phi bat ngelaong i dai ban chu sngap la sngap namar kani ke video kan nom upload setia hadu ban dadap kan chu pen kut no lada ka sung thu ba kam la ban le ai lada na kaliang jongki klem ting lane phi klem pelek jingmut chphang kani ke ai ke balajia bat kum kini ki jingjia om dai shu kawai ar ke balajia ha kani ke jela ke jongi Henry bun belai ki bala syam ya kani ke jingjia bat don na pedeng jongki ki bala ai ya kata ka pisa ke ba kila dawa bat don ru na pedeng jongki ki bom syam pat la ai ya kata pisa te parlok baro na kaliang jonga ngakwa ban ong sepi ba phi dai ban husiar bat phim dai ban pedeng kelumar ya ki video call ki bawan na ki number ki ba phim itu bat phim dai ru ban ya chat selane ya text bat ki breu ki bom itu kenang ba phin like na kum kini ki jingjia ba khla bat kalong ru ka bama yo le se kalek jia sha ki parlok ki bedang lui ki bedang sida ki bom pat tip ya ka aka bat kin sudu ya la ka jong ke pisa namar kin ai bek kat baki penting maki te ngangej leng ba jong kani ke video ma phi ki parlok ki ban sayo i bat ban sapek ya kani ke video pin sengu thu ya ka ke jingma ka ba ap thap ha kani ka jela ka jongi bat ngakerpat ru ya phi ki parlok paro ki balayo i ya kani ke video ba pin share lam sha ki parlok kenang ba kin like na ki jingjia ki basusi kublai sibun ngin senang upload